Stop, stop. Pisa tu. Wat hala tot. Wat hala nga. Ïa nga thep shapoh na long. Stop. Ïa thep shapoh stop. Kwah ni stop, kwah ni tiang. Kwah ni stop, kwah ni. Ha, stop, kwah ni suloi. Ha? Lo na ju suloi. Stop. It's okay, it's okay, bro. Tang ba phi. Ïa lai la jong, stop. Ïa lai la jong. Ka kali number nga ïoh na long. Oh. Tum tu phi leh. Tang ba dei riew paidbah phi leh tu. Thup lang ki association bapher bapher, naduh ki tourist association, haduh ki pickup, haduh ki truck, nangta pat ki ar chaka, baroh khoit. Te ha kane ka jingïalang jong ngi mynta ka sngi ngi wan ban pynrem jur, ban pynrem jur ïa kato ka jingshah ktah kti jong uwei na ki dkhot jong ngi bad ruh ba long uta u nongñiah kali kamai. Te ha kane ka jingïalang jong ngi mynta sngi ngi la wan ai kata ka formal complaint bad ngi demand ïa kata ka strict action na ban un shim ba ki na ka liang jong ka pulit ba kin shim ïa kata ka strict action, pyrshah ïa une u briew ba la ktah kti ïa u para jong ngi. Te ha kane ka jingdemand jong ngi, ngi la buh ïa kata ka immediate arrest ne ban arrest noh ïa u wut wut namar ba une u la pynkheiñ ïa ka aiñ lyngba jong ki kam jong u. Nangta pat ka strict legal action ba na ka liang jong ka police department ki dei ban shim ka strict legal action ban ai jingsneng ruh khnang ba ban ïoh ban ai jingsneng ruh khnang ba kan ym jia shuh kum kane ka jait jingjia ïa u para ba ñiah kali kamai jong ngi. Bad kaba lai ka long ba ban revoke noh ïa ka arms license jong u. Kumba ngi tip baroh ba utu u briew hato ka sngi u la sei ïa kata ka pistol ne kaei kaei ba don ma u, hatiar ïaleh. Te lada u don license, lada u don ka license shisha, lada kumba ngi la ong mynne, lada u don ka license shisha, te une u briew, ïa une u briew dei ban revoke noh ïa ka license jong u ne dei ban knieh noh ïa kata ka license jong u. Bad lada um don ïa kata ka license dei ban pynngat ïa u hapoh ka Illegal Arms Act. Hapoh ka Illegal Arms Act namar balei, ban sei ïa ka tiar ïaleh pyrshah ïa u briew kam don hano hano ka aiñ, and it's against the law. Te kumta hi na ka liang jong ngi ruh ngi la demand ba lada u don ka license ruh dei ban revoke noh ïa ka license jong u. Namar une u briew um long mentally stable ban don ïa kata ka tiar. Ban don ïa kata ka tiar, te ta ka daw, na ka liang jong ngi ngi la demand ïa kine ki lai tylli ki jingdemand jong ngi khnang ba ngin pynduh pyndam ïa kata ka jingshah shoh jong u driver. Namar ba kane ka jingshah shoh jong u driver kumba ngi la ïakren mynne ki don ba haduh ba la poi ban duh ïa ka jingim jong ki. Ïa ka jingim jong ki. Ta ka daw na ka liang jong ngi ruh ngi pyrshah jur bad ngi pyrshah jur bad ngi kwah ïa ka police department ban shim strict action pyrshah ïa kine ki jait briew. Namar balei, kan long ka jingsneng khnang ba nangne shakhmat kan ym jia shuh kum kane. Wat lada ha dei ka state, ha state jong ngi ne, wat lada ka dei state jong ngi ne shabar jong ka state jong ngi ruh ngim dei ban ailad kum ïa kine ki jait. Mynta.